secretary snong uday tu men basan. Secretary snong jong pi uday tu men basan. Tikum kinong saray balang ladang imla ban yakuna kan kapor bamenta. Kublay ba? Kublay. Ba nga suwat yo phone number jong pi ngayo te nga day mangai kong purity power mo. Purity power. To nga hakabaya day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Kat nyaw kat prabat kat kendai te Henry jong ubenai bakat we. Kat kendai teri ka badai ka sengi sonde. Ti kadai ka sengi sonde pi pada kum ka snong hang tu pi sngo kum no ya kata masa perthai ka bakin ai burom yaw ta uding. Ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba ha ka sengi sonde kin penkut na lor kin penkut ru ha ka tu snong ka jong pi. Pimdan jing sngaw ya kata ba. Ngala de komplain na duk sedang. Ti mano ba ai permission? Permission te hindi ba ay mangita. Mano ba ay? Ni pe mo ika tu kamadan ni la ai wai haka RBDSA. Nagtambat ka MCA te tu kila long ready ben ai te nakaliang rejungi ke snong ni hat but lang ta Haba pila persyak nak snong pi persyak kumno. Te pi na damang kumno pi pelong hal sonde ti ong nakaliang ka jongki pat ong ya kani tengin la le namar kani ka festival man ka poru sa ikut sonde ki ong. Kam jukut ra sonde. Kam jukut ra. Kam jukut. Ada long kumta te sa nakaliang ka jongi tengin la le te ya keren direct yo chief minister nila dep ya uba pol mene u ong na ba ngala dep tho da ka sti chu ba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong yang ni mene u jubab u ong na ba ukran insol ba tang ba u ong kumne ba nyau tli ki singi de ki singi ba khoi lada u khen ba ki singi ba khoi ki de nyau tli ki singi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken. Ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lei hang no sung inyo ta ka ri tip briu tip lei habai para briu ngintip shu ya kanu ta ka sngi ga jong blei te haba chi sen chi te yaw haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba takin ni ki berit kam nang kedong yintip pile kinong yalam snong la da pi ong ba ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru te pi ki ai ke nya kata ta ka share ai ke te pi so tanap ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar kata ta malong kata ta ban ekren te la jenjar saya kerpat hina ki bor ki balor ngiru ngim semua tenak la da ma pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau la da ha ka tu sngi kan long ha kan nu ka dur ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo i hang snong ki la de kum nu pa ki badan interest ban lek ta ai un lek bum dan interest ta ai un ta te ka de kan tien ko bom sung nia ban ong ba u ba interest un lek kamut pi sngo tu la jom ngam julek wat menah ka tu bon ka NS7 la da bu kum le ru en ba ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khon ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da ka tamasa ha ka singi sonde ka bangim buram shu long kum bangi insol ya ublai tapi singo menjur mo ba ya kata tip kam om shu ngan om no lada pim nang shu ban ong ba pi menjur ban ya pam be ya kata ka jingbam ka ba usam kaisar ladang ikam bangi de gi kon tip riu tip lei ki badang de kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya be
ba om dei ban pelong ya kata masaha kesmi sonde la dah kita ki wei kismi ki la ban pelong henry hakan ni kapor ka bamenta yo ublei utang kum batang ya kasodam bat komara ngim la shu ban pediang ya kabakum kata kum ki kun jong kejing syai ka gospel ka don haying jungi henry ngim yo i kang dah ka dok not ngi shu i ka tang Pakai kong nak kerpat ipi sumpah le ikren di kibor balor. ni kren shwa ya pi urang ba snong Ya yang ngatur le yung ngatur ngasung tenak pelak yang lada lak pan wen ya sonde. Tangga pi pai. ko tenat henry pi mi kun te dah ka bor la di pi IT ha pi wei da Tengah ni kun kumno ba ngalak de ikren nang ko sedang. Di kiwe rugi perlok kiwe dan tur ki ong le yu kepala saya bang kapor ka ai kan ya bang kumta tengah lak syukut ni. kata kan ngapa pen i bahang ni kalong kasunjor bah kata ka imlang ka salang ka jongi ka dei leng ba jong ki bor nong yalam jong ka snong kimla ban te lakam bau lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le hakanu kan nukur kom lele la ka wan hasnong ni penyap briur kamut kam lele Kata tekan lak ban lokum. kalong takadur ba kalong hakatu Kata kami ka festival ka dei ban penyap kendai klur ken pelut lada kata ka Department of Tourism kat don klur haduk kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bampat yok tulop nang ta pat de ki skul ru don ki bakim la ban tung nong hikai balai pat de bakam advice ban ai ya kan ni jing don jing em ka jong kasha ki we pat ki department ka pelong penjot pen ban ka jai ban riu ka jong hi haduk kat ne ba hi habik ban yeng ban ya kun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jong hi ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu Sepaulak pendan ni tadi ya. la ong hang ni si paulak bai madan la yo ya ka madan football la long try da ka Ribhoi District Sport Association di hana pi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ngi tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip singi ayu ki pelong ti lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut pi ai lat mo ba Kita mau. Ya kata lak pan long. Tu balik selong pat ki pelong mencuam mo kong. ha menshwa ki pelong ki penkot baik sajan Nanta hang ni apo hai nga ong Okay, ni tu ba kan ngai ba iba pelong. hagi por ki ba menshwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kum ba ula ong ya ka sodom bat komara sangut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom tang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yangi badai hakani ba ngi yeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naka benta ka jingpa to mi ba mi wat salya ya kata ka lak ka klur ka baka government kan kebakan lekhe sya katu kasnong katau ko jampi yeng ba utu uskat trisnong udai tu men basan usakret trisnong jampi udai tu men basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan kapor bamenta da kata ka donot ka jongi Henry ladang ipek tangga durkhmat ka basabar ngin lek sejingi seng kan mento iyu bangin burom pat de ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pat de ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan ba shisha am usu tho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sonde ti ban long tamasa ka sonde te ban ni ti kong lada ni lada pikiran kumta te ade asmu jenjar ban ong kumno te sapun nuki dai sekretari ken filapik lu kata ngalatip ti de nak tak daw sedang suana piurang ba snong ngata sisin bela rai ka executive committee te ngata ngamla bende ye urang ba snong ru hot king ru ba snong tamadon kam ban rai lang ba executive committee te ngata ko kasin ko bedeng kong la de ong ade ka ngat sonde to mulong ala ong ta
Katakan subut lada kajia kanu kajing jia ha katu kesengi namar piong baka dei ha kesengi sodi namar ngangal ada persyak pi persyak marwei mut pihun baik hang tu lada kalong kat makalong ro kata apa kin tip igi beri ka an ken balik government dei balik ni hang ta fi ka shong sting ha shong sting te kum no bi ang shong sting ka shong sting ka bor ka jong pi ken kum urang ba snong ka shong sting ken ba kum unong yalam snong te ka shong sting ha kum ta namar pimdon ka bor ban persyak ti fi aila baik bakin ini ladep kren te tim priang pengin lek kum no kan kamut bakilek da kabor mo bakin trek ban priang kamut kilek da kabor ngadep ong ngat sendiri tu long tu kamtam jan ni Ikan kata ka Riboy District Sport Association kalek da kabor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu dei na ka tu ka organizing committee jong ka yu kan je balik okay Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan tika kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong kamadan bat hapok kasnong kathau nakalian ke jungi tingi lara ka state committee de ka ke bayarai bubun belang tahap isim ya kata ni jembinjur hindi ba karai kamarway to ngahap bay banong kan ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka timut ka perkhat na ka bentalawe jong ka imlang ka salang ti lada kalong ha kan ni kom ba sngi sondero kalong ya kabakabor jong ka government kat pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibarok khoi ngingin sa syatang yo dei nakadaw na marba sitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya kata masa ka ba ki klem yeng ban persyak hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya kababahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong kariboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata kuble sibun ba